Na ki san ngut ki hep rit kynthei kiba la shah syllad ha ka dumper truck 4070 ha ka por 6:30 janmiet jong ka 3 tarik u Risaw 2025 ha Thadrang, lai ngut na ki ki la ïap noh ha shen bad iwei iba dang 13 snem pat i la khlad ha Nazareth Hospital ha ka step jong ka 4 tarik u Risaw 2025. Iwei pat i dei iba dang 11 snem i shu ngat mynsaw malu mala bad hadien ka jingpeit bniah ha Bhoirymbong CHC la pyllait noh ïa i sha ïing. La ong ba kane ka dumper truck kaba don ïa u registration number ML05AC 8447 ka kit skop dieng bad dang wan na sha ki bynta ka Nartiang ha ryngkat ka jingpynher stet kaba palat. Kiba la khlad noh ha shen ha kane ka jingjia ki kynthup ïa iba dang 12 snem, 13 snem bad 19 snem bad ki pulit ha Mawlasnai Police Outpost ki la pynkit ïa ki sha Civil Hospital Nongpoh ban leh ïa ka postmortem. Mar ïa ïoh jingtip halor kane ka jingjia na ka liang u Bah Charles Marngar, MLA ka Mawhati Constituency, u la leit mar mar sha katei ka shnong ban tuklar halor kane ka jingjia. U la leit ruh ban ïakynduh ïa ki bahaïing hasem jong kitei ki lanot kiba la mad ïa kane ka jingjia ba sngewsih na ka bynta ban ai mynsiem ban pyntngen ïa ki ha ryngkat ka jingïarap sha kitei ki longïing. Ka Dorbar Shnong Thadrang lyngba u Bah Thomas Lamarai, uba dei uwei na ki dkhot jong ka Executive Committee, u la ong ba kane ka jingjia ka wan jia na ka daw ka jingpynher stet palat jong u nongñiah katei ka dumper truck, bad u la ong ruh ba ki kali kiba ju ïaid lyngba na kane ka surok ki ju pynher stet bha, kaba u la kyntu ïa ki bor sorkar ba dei peit ïa ki kam surok ba dei ban buh noh da ki speed breaker ha shilynter kane ka surok, khamtam ha ki bynta ba don ha shnong. Halor kane ka jingjia, ka jingtohkit kaba kham bniah ka dang ïaid shakhmat, ïa kaba la shim khia da ki bor pulit ka Mawlasnai Police Outpost bad ki dang tohkit ïa u nongñiah hadien ba la kem ïa u. Abras, abras. Abras. Ane? Te dali te te. Em kam deri nam te. Demi, oh Demi. Oh Demi. Yan ko Demi ya. Khan ïa lade. Phi ngeit ïa nga U Blei. Phi ngeit ïa baroh ka jingim jong ngi ka dei ka jong U Blei. U Blei pynlait ka jingim jong ngi. Lo khlaiñ mo. Lo khlaiñ. Ma nga i para ba heh. Ba heh. Katno ngut phi don? San ngut, lai kynthei, khyndai. Ha ka jinglong briew ngi pyrkhat ngim sngewlah ban pdiang. Balei ka wan jia ngi buh ka jingkylli mo. Hynrei ka jingim jong ngi ki briew kam shong re ha nga bad ha phi. Ne kumno phi ong? Ka mon U Blei. Ka shong ka mon jong U Blei. Ki don kiba ïap ba pang. Ki don kiba ïap na kiba bun ki daw. Ki don kiba ïap ha ka jing accident kumba long ka khun jong phi. Te tang kawei kaba donkam ka long ba ngi hap ban pdiang ba ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. U Blei u kham donkam ïa ka khun ka jong phi. Lehse ka dang hok ka dang khuid. Um kwah ban buh ha kane ka pyrthei kaba jynjar kaba eh. U shim noh. Ïa kata ruh ngi hap ban pyrkhat. Te phi long khlaiñ, shaniah ha U Blei, buh ki jingduwai. Te ngi ngin ïa don lang bad phi. Mo. Kini jait. Kini jait kaba, kyrteng. Kyrteng. Kane kyrteng tu. Phiba Pyntngen. Wan MLA. MLA. Sam ka khyndiat. MLA, sngewthuh phi. Wan MLA. Sngewthuh ka dei ka por kaba eh ba ha ïa phi. Kum ka kmie kaba kha kaba pun. Ba baroh ki sngi ki rta jong ngi ki briew ki dei kiba la buh beit da U Blei. Kin don kiba ïap ha ka por kaba dang khynnah. Kin don haba la rangbah, kin don haba la tymmen. Bad ki jingjia jong ka jingïap ki don bun rukom. Ki don kiba pang, ki don kiba accident, bad kumta ter ter. Te ki pdiang ïa kiei kiei baroh ba ka dei ka jingpynïaid, ka jingbuh beit ka jong U Blei. Ma mei ma, ngi pynbeit ïa phi, ngi don lang bad phi kum ka ïing ka sem. Ngin ym ïehnoh ïa phi. Pynkhlaiñ ïa lade. Ïa sngewthuh. Pynkhlaiñ ïa lade. Ka dei ka por kaba phin phai khmat sha U Blei. Mo. Ka dei ka por ba phin khmih sha U Blei shajrong. Ïa sngewthuh me. Ka dei ka por ba phin aiti ïa lade, ka dei ka por ba phin khmih ïa lade sha U Blei. Ngi sngewthuh ka dei ka por kaba eh ïa phi. Ka dei ka por pat ïa phi ba phin phai khmat sha U Blei. Ngi don lang bad phi. Ngin ym ïehnoh ïa phi. Ym ïehnoh. Pyntngen ïa lade, pynkhlaiñ ïa lade. Mo. Mo. Khadduh. Kine sa man khadduh. Ni ding don sa uwi khon tam khon sa rap sa nara. Kine sa man khadduh. Kong. Ngeit phi ong U Blei. Ngeit phi ong. Em shu phi em mura. Ngeit phi ong U Blei. Kane ka jingjia ka wan jia ha ka por 6 shiteng mynne ka janmiet, ha kaba ka la don kawei ka trok dumper kaba la pynher stet bha da u nongñiah, ha kaba ym lah shuh ban teh lakam ïa kata ka jingpynher stet jong u, u la tynrah noh ïa ki saw ngut, san ngut ki khynnah. Tang ba iwei i da mynsaw malu mala. Katba lai ngut pat ki la khlad noh ha shen. Iwei pat i la mynsaw jur. Te kane ka trok ka dei kaba wan na ei? Kane ka trok ka dei kaba wan na kitei ki thaiñ Jaintia Hills, ka ïaid lyngba kane ka surok ka jong ngi nangne na shnong. Ka dei kaba kit ïa kine ki skop kiba la da ki mill, mo, kiba la pynmih da ki mill. Te ka kit ka mut leit pynhap sha kino ki jaka ngim tip. Te u kit ïa kita, te u la pynher stet shaba palat ïa kane ka trok. Mar shen ïoh jingtip, na ka liang jong ka shnong ngi la ïa mareh baran baran sha katei ka jaka. Bad ynda la poi katei ka jaka ngi la pyrshang ban ïarap ïa kito kiba mynsaw bad ïa kito kiba la khlad noh. Te na ka liang jong ngi ngi la pyntip noh sha ki police ruh. Te na ka liang jong ki police na Mawlasnai Police Outpost ruh ki la poi noh kloi kloi, ki la ïa beh ïa ka por ban poi ha ka por kaba biang hi sha kane ka jaka kaba don ka jingmynsaw, kane ka jingjia. Ïa kiba la khlad lai ngut, ki la kit la rah noh sha Nongpoh namar ban leh ïa ka postmortem. Nangta ïa iba mynsaw pat la pynkit noh sha hospital namar ban ïoh ïa ka jingsumar. Hooid, kane ka jingjia ka dei kaba dang shu jia mynta hi. Ha kaba na ka liang jong ngi ruh kum ka nongshong shnong ngi la long shock ïa kane ka jingjia namar ba ka dei ka jingjia kaba mynta hi ka kynti ka dang. Hooid, ki don kiba pynher stet. Na kata ka daw, na ka liang jong ngi ruh, ngin leit noh, buh noh da ka jingthoh sha kaba dei bad ki PWD ba kin buh noh ïa ki speed breaker na ka bynta ba kine ki driver kim lah shuh ban pynher stet. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw namar i MLA jong ngi hadien ba i la ïoh jingtip i la wan wut wut sha kane ka jaka ban sngewlem, ban ïarap lem ïa kine ki mynsiem kiba la khlad noh bad ïa kiba mynsaw. Bad na ka liang jong u MLA ruh u la shim ïa ki sienjam na ka bynta ban ïarap na ka bynta jong ngi. Bad ngi ai khublei ruh ïa i. Bad ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa i ba in ïarap lem kein ban ïakren sha office na ka bynta ban pynïoh ïa kitei ki speed breaker na ka bynta ban pynduna ïa kitei ki jingpynher stet palat ki kali ha une u surok jong ngi. Ka mut ha une u surok ym don speed breaker? Ym don. Naduh na Wah Umkhen kaba dei ka jaka jong ngi haduh Mawlasnai ym don speed breaker. Ka mut phi i ba donkam ïa u speed breaker? Ngi donkam, ngi donkam. Kum kawei ka jaka kum hangne hapoh madan football ruh ka dei ka jaka kaba ki khynnah ki ju ïalehkai, ki khynnah ki hangne miet la bad sngi ki ju ïalehkai, kumta ngi donkam hangne. Bad kawei sha kitei ki jaka kiba kham sharum ngi donkam ïa u speed breaker. To ka long kaei kaei ka jingjia kaba sngewkyndit haduh katta katta, kaba la pynpait dohnud ïa kiba ha ïing ha sem jong kine ki lai tylli ki longïing kiba la duh noh ïa ki khun ki jong ki bapli ha kane ka jingjia accident kaba la jia mynta ka janmiet. Nga la ïoh ka jingtip ha ka por 8 baje. Ka jingjia ka la dep ban jia imat na ka bakla ka por 6 shiteng ïing. Mar shu ïoh ïa ka jingtip nga la wan ban mareh baran baran. Nga lap ïa kane ka jingjia ba la dep ban pynkit ïa kine ki met shapoh Civil Hospital. Bad iwei pat iba don hapdeng ka jingmynsaw kaba jur, ha kaba i don mynta hapdeng ka jingsumar. Iwei pat de ngi la wan phai napoh hospital, iba mynsaw malu mala na ki san ngut. Kane ka jingjia ka pynphuh ñiangkriah bad kum u nongïalam nga sngewkhia shisha ïa kane ka jingjia bad ha kum kane ka por kaba ngi lah ban leh ka long ban ïadon lem, ban ïadon ryngkat bad ka ïing ka sem, ban ai ka jingsngewlem. Nga la ïoh ban rung ïa baroh san tylli ki longïing, lai tylli kiba la duh noh ïa ki mynsiem kiba kordor. Nga ïoh ban pynlong ïa ki jingduwai ba U Blei un ai ka jingtngen ïa kiba ha ïing ha sem. Bad ngi la ïoh ruh ban rung ïa ki artylli ki longïing ban buh ka jingduwai na bynta kine kiba la mynsaw jur. Ba U Blei da la ka jong ka bor ka jong u, da long ka mon ka jong u, un ai ka jingpynkhiah ïa ki. Na ka liang ka jong nga ngam don shibun ban kren, hynrei tang ka jingsngewlem ïa ki kmie ki kpa, ïa ki hynmen ki para, ïa ki bahaïing hasem. Nga da duwai ruh ba U Blei un ai ka jingtngen, ba U Blei un ai ka jingpynshait bor, ba hapdeng kane ka jingjia ka mara kaba kthang nga lah ban ong, kaba ki dei ban dih ban mad ha ka jingim ka jong ki, kin ïoh ïa ka jingpyntngen kaba da ka bor ka jong U Blei hapdeng kane ka jingjia. Nga ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam shnong ïalam thaw, ba hapdeng kane ka jingjia ngi sngewthuh ka jingkit kaba khia ba ki don, ba U Blei un don ryngkat bad ki. I Bah Job Linston iba i don lang hangne, iba don naduh ka por kaba la jia kane ka jingjia hadien ba la ïoh ban pyntip ïa i. Nga sngewnguh ïa i la i don lang ha syndah. Bad lashai ka sngi ruh ngi sngewthuh ngi dang ïa bun kam. Ngin ïa don lang bad ka ïing ka sem ban pynbit pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ki. La ka dei ban pynpoi ïa ka met kaba sah ka jong ki sha ka ïing ka sem ka jong ki bad kiwei kiwei ki kam ruh. Te tang da kine ki ktien ba khyndiat nga duwai kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba kordor kiba U Blei u la shim noh, kiba dang lui lui, kiba dang 11, 12, 13 snem, tang iwei iba la kham heh 19 snem, ba U Blei un ai ki ka jingjahthait kaba bymjukut. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.